Te ha kane ka por nga sngew ban ai khublei naduh i chairman ki nongkitkam jong ka jingïaseng samla ha kane ka Sri Mangal Borlekha Presbytery. Nangta ïa ki dkhot, ki delegates, pastor, ki tymmen basan, executive secretary jong ka Presbytery, bad kyrpang ïa i Reverend Rasmusson na Norway. Ïoh lehse don kiwei pat ki para bangeit ne kiwei pat ki kynhun balang ne kiwei pat ki jaitbynriew kiba don ha kane ka por. Nga ai khublei ïa phi lang baroh ha ka kyrteng bathiang tam ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga wanrah ruh ïa ka jingai khublei na ka ïing ka jong nga, bad kumjuh ruh na ka balang ha kaba nga don, kata ka dei na ka balang Presbyterian Thadlaboh, Jowai Presbytery. Sha phi baroh ki khun la siewspah ka jong U Blei kiba don hapoh kane ka Presbytery. Te nga sngew ruh ban ai khublei kyrpang ïa i Pastor H L Giri, ba long u lynti na ka bynta jong nga ban ïoh ban ïuh kjat sha kane pat kawei ka ri, kata ka dei ka ri Bangladesh. Trai, ynda la leit phai nangne ngan sngew sarong ban ïathuh ba nga la poi sha foreign. Ma, sngew sarong ban ïathuh ba la ïoh poi shapoh foreign. Te lymda la don i Pastor Giri trai, lehse ngam lah ïa ka ban don ryngkat bad phi. Kaba halor tam eh ka long, nga ainguh ïa U Blei uba la ri, uba la sumar ïa nga lem bad ka ïing jong nga. To wat la don katto katne ka jingthut ha ka jingïadei bad ka koit ka khiah jong ngi long, pynban kam shym la long kata ka jingpynthut haduh ba ngan pep ïa kane ka program. Kane baroh ka dei kaba U Blei u mon ba ngan don ha kane ka jaka ban ïasam ïa ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong u. Te ka la buh ïa nga ha ka jingkulmar jingmut bad khamtam ha ka jingïadei bad kane ka subject jong ka jingsamla Presbytery. Kata ka long ba la buh hangne hangno ka jingsngewbha ki samla ïa kaba la buh khlem nongrim. Te nga sngew ban ong ïa phi ba haba la ïoh ïa kane ka subject hadien katto katne ka por ka kum jah noh. Te nga ïaleh ban kynmaw, ngam lah ban kynmaw, bad nga la kylli ïa i pastor. Bad i pastor i dang kynmaw diang diang bad sa ïathuh ïa nga. Te ha kane ka jingïadei bad kane ka program arsien i pastor i la ïarap ha ka khim khait. Kawei ka long ban pynkynmaw ïa kane ka subject. Kaba ar ka long haba ngi ïaleh ïa kane ka visa ban wan shane, ki agent nangta na Shillong ki la ong ai ïa ka vaccine certificate. Te ynda haba nga la wad ka vaccine kumba ar sngi lai sngi ngam shem. Hynrei nga kynmaw tang ka por ba ïa inject lang bad pastor ka juh sngi. Te nga la kylli ïa pastor, ha kano ka tarik to ba ngi leit ïa inject? I la ïathuh ïa ka tarik, ka dei la kumno kumno ha ka bnai ba 11 November 19, 2021. Nga leit shapoh health center, urban health center. Bad haba ki la peit ïa kata ka tarik, la shem bad ki la ai noh da kawei ïa nga. Te kata ka long ka jingïarap bakhraw. Nga sngew ruh ha kane ka por haba nga ïeng hangne, ka pyndap ïa ka mynsiem jong nga ka jingkmen ban ïohi ïa ki khun samla jong ka Presbytery. Katne phi lah ban ïa poi. Ka ju don ka jingong ba ki ong, ka lawei jong ka balang ka dei ki khun samla. Dei hangne ngi ïohi ba ka lawei jong ka balang hangne hapoh ka ri Bangladesh ka dang don ka jingkyrmen kaban sa wan. Katne phi lah ban ïa don. Sngewtynnat haba nga peit phai shane phai shatai. Ka ratio ka long jan mar ïa ryngkat Wat la katta ruh ka jingpeit jong nga i ban tam ki shynrang ïa ki kynthei. Kane ka pynpaw ïa ka jingim, kane ka pynpaw ïa ka jingdon jingkyrmen ïa ka balang hangne hapoh kane ka ri Bangladesh. Te shuwa ban poi sha kane ka bynta, to ngin phai ha U Blei ka jingduwai. A U Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng, uba long Trai ki met, ba long Trai ki mynsiem jong ngi. Trai jong kane ka kynta kaba kordor. To khyndiat lyngkot nga shu ïathuh ba ka jingpynïathuh, nga dei Pastor N K Syngkli, Kalb Nam Syngkli. Nga dei na Ri Bhoi, nangtai na Bhoi, na Ri Bhoi. Hapoh ka state Meghalaya, kawei na ka district. Hynrei nga la trei hapoh West Jaintia Hills, hangtai hapoh Balang Presbyterian Thadlaboh, Alat Thadlaboh. Bad nga la shongkha shongman hangtai hapoh Cherrapunji, Sohra, ha East Khasi Hills District. Bad nga la don ha ka service la jan dap 29 snem kum u pastor ha kajuh ka jaka. Ba lada ibit U Blei ba nga nang im, kaba sah ka service jong nga lane ka jingshakri jong nga ka long sa tang 14 snem. 29 la ïaid, sa 14 snem ngan shong thait noh. Te ngeit skhem ba U Blei un ai nga ka jingkoit jingkhiah ba nga lah ban pyndep ïa kane ka thong. To ngin phai sha kane ka subject Presbytery jong ka Jingïaseng Samla Presbytery. Hangno ka jingsngewbha ki samla? Hangno ka jingsngewbha ki samla? Khyndiat ngin ïa peit kiei kine ki samla. Ki samla katkum ka Testament kaba rim, ha ki por mynshuwa la ong ba ki la batai ba ka rta samla ka dei hapoh 60 snem. Ba na dei ka por barim nga dang sngewkmen ba nga dang samla bha, ngam pat kynjoh 54, la jan dap 54. Hapoh 60 snem. Bad ha kata ka por ba ka rta jong ki briew ka long 120. Mar shiteng na kata ka dei ka rta samla. Bad ynda haba la poi pat sha ka rta briew kaba ong ka rta u briew 70. Lada khlaiñ 80. Da mar shiteng ka long 40. Kheiñ samla. Palat ïa kata la kheiñ rangbah. Hynrei ha kawei pat ka jingbatai na kane ka United Nations ka batai ba ka rta samla ka long hapdeng 15 bad 24 snem. Palat kata ka la dei ka rta rangbah. Hynrei ka jingsngewthuh kaba rit ka jong nga ki para samla. Ki samla kam da thew eh tang ha ka rta, kam da thew eh ha kata ka jinglong tymmen, ka jingheh jingrangbah, hynrei nga sngew ban ong ngi long samla katba ka jingim ka mynsiem jong ngi ka samla, ngi shitrhem ïa ka ban shakri. Kane ka kyntien hangno ka dei ka jingkylli. Hangno? Ngi ju kylli kine ki kyntien. Hangno phi shong? Nga shong ha Padu, ne nga shong ha Khonglah, nga shong ha Silchar, ba kumta ter ter. Hangno phin bam? Lah ban jubab nga bam ha hotel, ne nga bam ha ïing. Hangno phin thiah? Lah ban thiah ha ïing ne ha hotel ne kiwei kiwei. Hangno phin shad? Hangno phin rwai? Hangno phin kmen? Ka dei Kane ka dei ka jingkylli. Haba ka jingseng samla ka buh ïa kane ka subject hangno ka jingsngewbha ka samla. Ka dei ka jingkylli kaba khraw. Khamtam ha kine ki sngi jong ngi kiba mynta. Khamtam ki sngi jong ngi kiba mynta. Hangno ka jingsngewbha ki samla ha ki sngi kiba mynta. Lane hangno ki samla kin pynlut ïa ka por bad ki sngi jong ki, ki sngi jong ka jinglong samla. Ar tylli kiei kiei kiba kren shaphang kine ki jingsngewbha. Joy lane ka jingkmen lane ka jingsngewbha. Kawei ka dei ka jingsngewbha pyrthei. Bad kawei pat ka dei ka jingsngewbha kaba kynja mynsiem, kaba kynja Blei. Ar tylli ki dei ki jingsngewbha kiba la buh ha khmat jong nga bad jong phi lyngba ka Presbytery. Hangno ka jingsngewbha jong ngi ki samla? Hato la ka long ha ka jingsngewbha pyrthei ne ha ka jingsngewbha kaba kynja mynsiem, kaba kynja Blei? Ngi don ka mon laitluid ïa kaban jied ïa kine ki ar tylli ki bynta. Ïano lane hangno ngin jied ïa kaban pynlut ïa kane ka por jong ka jinglong samla jong ngi? Hangno ngin jied? Ki para samla, kaba bun sien khamtam kine ki sngi mynta, da kaba burom ngi kham ïa tuid, ngi kham ïa paidbah, ngi kham ïa jied ïa ka jingsngewbha sha ki jaka jong ka jingsngewbha kaba kynja pyrthei. Kiba ngi shait ïa ong ba to ngin ïa enjoy, ngin ïa leh kmen, ngin ïa leh sngewbha katba dang samla. Hynrei don kiba ong to ngin ïa pyrkhat pat na ka enjoy, kan poi the end of joy. Ynda la kut pat kata ka jinglong, ka jingkmen jong ka jinglong samla, shano ngin don? Hangno ngin don? Hangno ngin shong? Hangno ngin pynlut ïa ka bymjukut jong ngi? Hangno ngin pynlut ïa ka bymjukut jong ngi? Ki para bangeit, u Apostol Paul haba kren shaphang ki samla, haba u thoh sha une u samla Timothy, u la pynkynmaw ïa kiei kiei kiba khraw, kiba shyrkhei jong ki sngi kiba khatduh. Ha kaba u ong ba ki sngi kiba khatduh kin jia ki por kiba sniew. Naba u briew ne ki briew kin kham ïeit ïa ka jingsngewbha ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Bad shuh shuh ha ka dkhot kaba bud ong, kiba don ka jinglong riewblei, hynrei kiba len noh ïa ka bor jong ka. Kiba kham ïeit ïa ka jingsngewbha pyrthei ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Ki para bangeit, u Ecclesiastes haba u kren shaphang kane, ka don ka jingmaham ha ka jingkren jong u, ha kaba u ong ïa kine ki kyntien, leh kmen ko samla ha ki sngi ki jinglong samla jong me. Ïaid ha ka jingkwah ka dohnud, ha ka jingïohi ki khmat jong me. Hynrei ba kut jong kata ka long, to kynmaw me, Naba yn sa bishar. End of joy. Kaba kut jong ka jinglehkmen, jong ka jingleh sngewbha, kan hap ha ka jingbishar. Bad kane ka khubor ka don ruh ïa ka ban kren, ïa ka ban maham na ka bynta jong nga, na ka bynta jong ngi. Katto ka dei ka jingsngewbha kaba ngi lah ban jer hangne, kaba kynrei, kaba ngi lah ban ïohi, kaba ngi ïamad lehse ha ka jingim samla jong ngi. Kiei kita ki jingsngewbha kiba ngi barabor ngi jied ïa ka ban don? Da kaba burom ngi mad ha ka pyrthei satlak. Ngam lah ban tip bha ïa ka context hangne hapoh ri Bangladesh, bad khamtam context jong phi kine ki para doh, ki para snam kiba don hangne. Hynrei ïa ngi shatai shapoh India, ha Jowai, ngi ïamad bha ha kine ki sngi. Ud ïa khñium, ngi sheptieng ha la ki jong ki ïing ki sem, ban leh ki khun. Namar ki khun ki jied ban don ha ki jaka ban pynsngewbha ïa ka doh, ban ïa ka ban pynsngewbha ïa U Blei. Lyngba ki jingdih buaid kiba har rukom. Kiad ki bhang ki kynrei bha. Bad kaba kham shyrkhei kaba kynrei ka long ki silent killer. Ba ngi tip ïa ki nongdih drugs. Silent killer, ki nongdih drugs. Kine ki kynrei. Bor sorkar, ki bor balang ki pyrshang ïa ka ban teh lakam ïa kine. Hynrei katba nang teh, kata nang dkut. Katba nang knieh, kata nang bun. Bad kine ki la rung sha ki tyngkong ïing. Ym tang sha ki khun jong ka jingdum, ki khun jong ka jingbymngeit. Hynrei wat sha ki ïing ki sem Khristan jong ngi, ki rung, ki sngewthuh. Ka don kawei ka longïing kaba riewspah don khun tang wei. Ka balang ka mynta. Khun naduh 14 snem u ngop. U jied ban don ha ka jingsngewbha jong ka jingdih drugs. Bad haba la kylli, balei katne ka spah kmie jong me ka don, katba me kwah men ïoh? U ong, nga kwah tang ban ïap. Kwah ban ïap. Haduh mynta u dih kaba sngew sangsot ka long ba ka kmie kylleng ki jaka ban buh sha ki rehab center ban pyllait ïa kata ka jingdih drugs. Hynrei ka pisa shlur na ei. Bad khadduh la hap ban die ki ïing ki sem. Bad ka balang ka hap ban pynsa ïa ka kmie jong u. Hap ban pynsa da ka balang haduh katno. Namar u jied ha ka jaka jong ka jingsngewbha lyngba ka drugs. Ki jingsngewbha kiba kynrei shuh shuh. Ngi ha kine ki sngi ïa kine ki kam awria, pyngi tip bha. Ki kam awria. Nga pyrshang ban peit mynne, haba ong kam awria ka dei shaphang ka shongkha shongman. Ngi tip ka shongkha shongman ka dei ka jingai kaba kyntang ka jong U Blei ha ka longbriew manbriew jong ngi. Ha kaba ngin ri ngin burom ïa ka. Pynban ngi la pyndonkam bakla ïa ka shongkha shongman lyngba ki kam awria, ki kam khlem pyrkhat. Bad kine ki kynrei bha ha ki sngi kiba mynta. Haduh ka jingñiew kyntang ïa ka jingai kyntang, ka jingai kaba kyntang ka jong U Blei. Shuh shuh ki kam sngewbha ka long. Ngi kham jied ïa kaba leit sha ki jaka ha kaba don kiei kiei ki tamasa kiba kynjah pyrthei. Blei ban shah ki jaka shakri Blei. Ngim lah ban tip mo sha la ki jong ki jong ki balang. Hynrei don ki balang teng teng ha ka jingïaseng samla i kumba long komiti. Ym dei shuh long jingïaseng mo, kumba long komiti. I kumba long komiti. Hynrei haba phi peit pat sha ki jaka sngewbha, ym pat slem shuwa ka lockdown, shuwa ka jingwan jong une COVID-19. Nga la ïohi ïa ka dur jong ka dujok markhmat ha kato ka NH7 mo, ïong NH7. Na kylleng ka ri India ki nongtem, ki nongpud, ki nongrwai, ki nongdih, ki nongbam ki la ïa wan hangtai ha Thadlaskein. Kynthei shynrang leh katba mon, im katba mon, dih katba mon. Haduh kiba ong u leit hangtai ïa dih kiad da ka mok snon, ym dei da bitor. Dih mok da ka mok. Ym dei shuh da ka glass, da ka mok. Kumba dih um. Jied ïa ka ban leit ha ka jaka ba sngewbha pyrthei. Kata ka dei ka jingim ha ki juk kiba mynta. Ki para samla, namar kata to ngin kynmaw ba hadien jong kiei kiei kiba pynsngewbha ïa ka doh, kane kan kut shen shen. Kum ki khun samla, namar kata khot ba ngin jied ïa kiei kiei ki jingsngewbha kiba kynja mynsiem. Ba kane ka jingkmen kan ym kut shuh junom la junom. Dei namar kata u nongrwai shem seh, u nongrwai Salm u ong, imat haba u compare ïa kane ka jingjied, u ong, nga kham lah shi sngi ban ïa ka 1000, ban ïa sngewtynnat. Nga kham lah ban long, ban ap jingkhang ha ka ïing jong me, ban ïa kaba shong sah ha ka ïing jong ka jingbymman, ban ïa kaba shong sah ha ka ïing jong ka jingbymman. Ki para samla, ngan ai nuksa katto katne ki samla ha ki por kiba mynshuwa, kiba jied ïa kaei kaei kaba bha na ka bynta ka jinglong samla ka jong ki. Bad ha kaba jied ïa kaba bha, ka don ka nong kaba khraw ïa ki, ïa ka jaitbynriew, bad khamtam ka burom ïa U Blei. U samla Daniel uba ngi tip bha, haba la ring mraw ïa u sha Babilon da u syiem Nebukhadnesar lem bad ki lai ngut ki paralok jong u, ynda ba la poi hangne, namar la ïohi ki briew kiba stad, kiba shemphang, ki briew kiba khuid, kiba suba, u Nebukhadnesar la hukum ïa u Aspenas ïa ka ban shim kyrpang ïa ki samla ban buh ha ka jaka ai jinghikai na ka bynta 3 snem, ba kin hikai ïa ka jingstad bad ïa ka ktien Khaldi. Bad ynda haba la buh mynta, hukum ruh ban pynbam ïa ki da ka jingbam syiem, ban bsa bha. Namar haba don ka jingbam ba bang kaba bha, ïoh ka jingkoit jingkhiah, jingkhiah u briew stad ne ka briew stad. Ynda haba u la ïohsngew ïa kine, ong ka ktien jong U Blei ba u Daniel ha la ka dohnud la kut jingmut ban ym pyntngit ïa lade da ka jingbam syiem. Haba la ai hukum ban leh kumta, u Daniel u la kyntait. Namar u kham sngew jied ïa ka jingpynsngewbha ïa U Blei ban ïa kaba pynsngewbha ïa u syiem ka pyrthei, ban pynsngewbha, ban pynhun ïa ka doh jong u. Mano hi bym kwah phi ban nga mynnin mar syn poi hangta dukan bad ka thngan, shisien khat ka doh masi Muslim. La sngewthuh lypa ba san. Hynrei ban pynhun ïa kata ka jingthan bad ïa kata ka jingkwah, nga bam mynne mynne shimit shimit kynruh kpoh. Hynrei u Daniel um kwah ïa kaba pynthied ïa lade. Kaei kaba mih nangne? Hato u tlot? Hato u duna ka jingstad? Ha kaba kut ka shiphang ka lai snem, ong ka ktien jong U Blei, Nebukhadnesar u shem ba 10 shah u Daniel bad ki lok jong u ki kham nang ban ïa kine ki khali ba bam syiem, bam da ki jingbam syiem. Lah kiba bam da u ri, ki sngaid ki plung ki shemphang bad ki stad ban ïa khali ba bam ki jingbam syiem. Namar balei? Ki pynsngewbha ïa U Blei. Bad U Blei u dei u tynrai jong ka jingstad. U Blei u tynrai jong ka jingstad. Sa kawei pat ka nuksa ngi shem ba u Joseph haba u don ha ka ri Egypt, ka ri jinglong mraw, haba u don ha ka ïing jong u Potiphar, la wan kawei ka jingtyrwa ïa ka jingsngewbha. Ka jingtyrwa ïa ka jingsngewbha kaba ngi kum ki khun samla ngi eh bha ban ïaleh pyrshah ïa ka. Bym don briew, ka lok Potiphar ka tyrwa ïa ka jingsngewbha, ka doh ïa u Joseph ba un shong kurim ïa ka. Ka dei kaba eh sat haduh katta katta ïa u samla ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingtyrwa, ka jingtyrwa jong ka jingsngewbha. Hynrei u Joseph u kham jied ban pynsngewbha ïa U Blei ban ïa ka lok u Potiphar, ban ïa kaba pynsngewbha ïa la ka jong ka doh. Da kaba ong, u kynrad jong nga um don hangne. Kaei kaei baroh um shym la khang na nga. Hynrei leit tang na pha ka jngai jong u. Ong, kumno nga lah ban leh ïa kaba sang? Kumno nga lah ban leh pyrshah ïa ka pop ïa U Blei? Leh pyrshah ïa ka pop jong ïa U Blei. Ngam lah ban leh. Mih bad u phet. U phet ïap na kane ka jingsngewbha pyrthei, sngewbha jong ka doh. Bad la u dei ban mad ïa ka jingeh, ka jingmih na kata. Hynrei um sheptieng bad um rit namar ka jingtieng ïa U Blei. Lada ngi kum ki khun samla, haba ngi mad ïa kiba kum kine ki jingtyrwa jong ka jingsngewbha kane ka pyrthei, hato ngi kloi ne em ban ïeng skhem bad kum u Joseph ban ong, ngam lah ban leh ïa kane. Ngin shu ri. O i pa i mei kim ïohi, lah ban leh. O pastor, kim san kim lah ban ïohi, lah ban leh. Kiba ha ïing ha sem kim ïohi, nga don shapoh jaka pule, nga lah ban leh, kim ïohi. Ne ngin kynmaw ba U Blei u don ha jaka baroh bad u tip lut ïa baroh. Lada kum ki khun samla ngi don kane ka jinglong jingim, ka ri, ka jaitbynriew jong ngi, ka jingngeit Khristan jong ngi, kan long da kawei pat ka dur. Te ngin peit pat ïa ka nuksa jong u samla ba ngop, uba pynsngewbha ïa lade ha ka doh ban ïa ka jingpynsngewbha ïa U Blei ba im. U Samson, u khun u briew ba la ai kyrpang U Blei. Hynrei ka jingsngew sarong ha la ka jong ka bor, u kham jied ïa ka jingsngewbha pyrthei. Mar syn poi ha Timnath, ïohi ïa ka thei bhabriew na ka Philistia. Are, ktah ïa ka khmat. Mar syn i, wut sha ïing, pa mei, nga la ïohi ka them samla na ka khun ka Philistia ha Timnath. To shim seh ïa ka ba ka long ka tnga jong nga. Kpa bad ka kmie ki ong, kumno me lah ban shim ïa kane ka bym orshar? Hato ym don mo ki samla kynthei na pdeng ki khun ki kti? Hapdeng ka jaitbynriew ba ngeit ïa U Blei ba im, U Blei ba shisha, u ong, ngam lah ban duh ïa ka. Namar kaba bha eh, kaba i bha eh, kaba itynnad eh ïa nga. Shim ïa ka. Pynkheiñ ïa ka khlem kohnguh ïa u kpa bad kmie, khlem kohnguh ïa ki aiñ Blei. Shim ïa ka. Ong ka jingong, nang mlien, nang mlien. Nang mlien, nang mlien. U la mlien ha kane ka jingsngap ha ka doh. Leit sha Gaza. Ong ka ktien jong U Blei, khruk ngat ha ka theinuti. Ngat ha ka theinuti. Leit biang. Ïohi sa ka Delilah lei lei, keiñ noh, la jan kyllon lyndang. Klet lut ïa kiei kiei baroh, mar shu ïa ka Delilah. Ka Delilah. Klet lut ïa baroh. U klet lut. Nadong shadong. Bad dei ha kane kaba lai. U duh ïa ka bor, u duh ïa ka burom, u duh ïa ka jingim. The end of joy. Kaba kut jong ka jinglehkmen. Ki para samla, namar kata, hangno ngin pynlut ïa ka por jong ngi? Hangno ki khun samla, kum ki khun samla ngin pynlut ïa ka por jong ngi? La ka long ka jingsngewbha, ka jingsngewbha ïa U Blei, ne ïa kane ka pyrthei? Ne ïa kane ka pyrthei? U nongrwai shem mynsiem, haba u rwai shaphang kane, ong, tlor tlor sngewbha pyrthei, Jisu jong nga. Khat lut ki jingïadei, Jisu jong nga. Ka pyrthei shong basa, pyrthei khraw ba kynsha. Tang Jisu ba shisha, Jisu jong nga. Ha ka dkhot ba lai, baroh ba nga la ïeit, ki paw long tang ki jingbieit. Ïa u Jisu te nga jied, Jisu jong nga. To ngin ïa jied ba ngin don ha ka jaka kaba ngin pynsngewbha ïa U Blei ban ïa kane ka pyrthei. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.